dau ke ba wan ra shadu shata ha ka jikren jong u kwa jong u abu de tikinti ki babur na ba melakiu shaka jingthia kwa jong me bat kumta malapin tingit yaka tilengi hai nang ni nakini ki kinti ni nakabenta jong kitu ki bam yo por yi ban puli ya ke kitab Genesis kin omla ban shampang ya kini ki kentin mela kiu shaka jingthia kwa jongme but kin omla hidu ya ka ban song thu kimot ayu kini ki kentin Ừ. ti kan ni ka jing kiu shaka jingthia kwa jongme ki dei ki kentin ki balabu hakar kom ka ba don akor ya ka ba thu ya ka ai ka ba jia halendat ba u Reuben ulale ya ka kam jaklia ha ka ba dei ba ki wei pa de ki kurim ki jong kpa jong u jadi nyat da kata kemut kan yarab dia pilu ki wei plit ya kanika program kemut u Reuben Ừ. ula jinthut ha ka jiga lenti ki jong u namar ba ulale ya ka ai ka isak men ha ka ba dei bat ka wei na ki kurim ki jong kpa jong u bat Ừ. pet ba ti kinti hang tu ki ba le bu ni ko bo bat kumta me la pen tingit yaka ti tu I kintin pen tingit yaka ikren be ya katai ka jing tam sneng ka jong u Reuben ka bomot be ba khen kor ya kini ki kinja kami ki ba ukpa ula shong kurim ki bat la dangi puli naka kitab Genesis ni page kal nong kabrat po hosan hak khot ka ba Ừ. aku ar kay thu ang tu ba u Reuben u le ban ye thia shong kha bat ka wei na ki kurim ki jong kwa jong u hak jing sha ki ka dei tang ka aya lani ka shakri jong ka wei ne ki kurim ki jong u Jacob dan rei namar ba ka kurim ki jong Jacob ka ai ya kata ka Syakri bahkan long dok kum ka tengah jong Jacob tang ni iba kata ka Syakri lu ka long dok kum ka tengah ka jong Jacob na ka ba layak khun Jacob adin abot ti ka kerteng jong kata ka wei ni ki kurim ki jong kwa jong u ka dei ka bilha ka bilha ti u Reuben u le ke thia shong kha bat kata bat ia kata ka jingle ka penjak buram yu kwa ka penjak buram hiru ya u Reuben bat kawan ra ya ka jing le ran ya ka yin kasem namar om ta ukpa wa tip ya kata ndrei baro shi ya kisem kitip ya ka jing le jong u Reuben dia Ừ. namar jong kan ni ka jing le ka jong u Reuben udu no ya ka tu ka benta ka buram kum upun ningkong wat la ka jing kha ya u shakni ka perthai ha kan ka logi lau long ka upun ningkong ru ka buram baro ka bura dan hakmat kani ka jingle ju u ka pelik berong dot syabaro ya u bat iki pateng ki wan buat na u kata ka long ka ba i hang ni bat aga pun kut ik tu ka dokot ka usau om sya ka jin thia jonga ke u la kiu ni I ka ba ka long ka jin khang ka ba u Jacob Ukren mark mat bet bat lau jong khu ning kong ha pedeng ke jing don lang baro si para sinran ni ke la dangi phai bha ni kini ki kirti nang ni nyu I ba ka ei ka jingle ka jong Reuben ka penduk no ya tu ka kerdan ju ku kuning kong kini ki kirti kim shimwan ha ka dur ku bangila ban ong ba
kidei ki kentin jing tim yau Reuben. Henry ki pau pen ban be ki long ki kentin yo pen I ya ka jing kthang chong ukpa ya ka ki bulale bat ya ka jing du no ya ka benta jong u ku u kuning ko. Pengitai kam Hmm. shai hindi. Hindi bingin ong bakadon ke jing tim bat dia kam shimdon kinu hindu kentin hindi. Tapi dan I ban ong ni. Ngadan kumni bang arli ki bentam oh, mahabedi bani bentam. Kabarin Hmm. kong shwa karena yang syaklan nong kaba arpunda jenisnya. Hmm. Nalar haglan nong kaba arpunda kitab jenisnya kayak itu yang ingin lagi keren cahman. Kalau mau uni ubrio, ujokom, uyo ya katengah jong u kaba umut kadaya karena hel. Hmm. Henry ukupa ulaban ukunyi kuyi jong u ukupa jong karena hel u asya u kali a. Nalo kali a u asya ga kawai kemerau belha kabani senda ni kali a. Hmm. Adin ketahu sayo ya ga Rakhel. Oh. Nalo ka Rakhel u ulaban u asya kemerau pa kabanyarap ya Rakhel. Tahapa kadu ndak lailong ye long sem pinakan mama ngi kran cakmat ndak lailong ye long sem gini. Kini kisi marau jong kini ki marau belum kinong yarap juga di kun jong ni ulaban ka Rakhel bat kali a. Ki kalalong ka tengah deh kilalong tengah jong Ruben. O jong Jacob. Kai ka bawang mut pan ong kelong ba o Jacob. Udan tengah aduk saumut. Hmm. Bat kani ka jingja ka baca ka bangikran ka dekat ka balai halenong ka balai pesan. Kadai ka jingja ka ba Ruben unyoben lani uyuro jaka ikhtiar bat ku buram kapa da buli kiu haka jing tia jong ka tengah jong kapa jong ka bom ulai tia jong ka bat ka tengah clear ka jong kapa ka bom kam dei ka kere kan ka kmitra jong u ka dei ka ba lesi uburam henrai ki tengah clear jong kapa unyom tekani ka dei ka ba ngar sopon ong ba ka kta ya ka buram ko jong kapa bat mo upan ayu umat nak di jingle ladai banca kentai da perkhat beriu jungaam ladai banca kentai ladai banca be na yeng ladai banca nyu ben ladai ka bapla kalong ba akan ni ka dekat kan ni ka lenong ba sau kendai ni o i pan ba u jakob ku mukpa te u jakob ku mukpa usdang no kun kong jung ruben ban yet hu ya ka ei ka ban sajai ki kun ladai ku mo ong kimne u the ka jingkar ku ya barok ki kun wa ini Ruben bulanyo ben bulayo raj ya ka bulayo raj ya ka long ren yang ya ka buram ki ikhtiar jam uro uthe e ki jingkar ko na perkhat ya ka buram mo jong jokop te hadu ta ka jing he men sia mudu ta ka jing he do not ka ba ka jingkar ku usdang hi ban nyo usdang hi ban penno na uru uben kun kong jong wat la ha ka lenong ka balai pesan la ya tho ingi ya ka ta jingja ka ba isi ngane ka ba long palat ya ka long yeng jong So waktu kalau kau bentar ke bunyi pej hari jing day baru Reuben. hmm. So kalau dekat ke pasal o Simeon batu Levi ia long Shipara. Itiar ke jingle jubor ilong kiwat dam chongki. Long sisin yo snow yikini kikentin hapdeng jong Shipara kila snow thu kimut ayu kini kikentin. Andre yangi kibapude mentah bat nila ban ong ba ki lada keyboard chicken mau jengi lada ngila puli ki kitab Genesis tu ye kila nong ki besar khmat ka jengmut jipur khat jengi kala ban kan mau jia ayu bat balai u Jacob ukuran kum ni ya Simeon batu libi ya ka jengnong si para kasai kata nomor Simeon batu libi kiwan hi balakha nakaju ke kemi
tak kata syai. Hmm. Ndrai kajing penan kam kitiar kajing nek jubor, kilong ki white lam jongki, kani kapan kan mau, ya katu kajing jia, ha kaba ka para kenthei ke jongki, kasya bat bor au shekhem. Hmm. Di kaladon ha katu kakana kalenong kaba lai pusau, ba Hmm. kitu kinong shekhem. Ki kwa banya suk no bakalong yeng long sem jong ujakong. Nomor katu ka jingli jong shekhem hi katu le bor ka kun ka hi ka jong ujakong. Hmm. Ti ki hinmen chenrang baro jong kani ka dina kitip ya hi belajar bari ka jing bitar ka joki om shim lai thu i ru em. Hendrai ka poi ka por ka ba ki wan kerpan lingba kwa jong shekhem ban ong ba to nginya suk bat nginya ai mar keliang ka ki kun kentei kin ai she ki kun jong shirang jong joko bari kun kentei nau jokop dari kidang dan bun kemut kin chong kha bat ki nong shekhem. Tiha ketu kajing jia, kadon ketu kajing ya simpular, bakata kalak benlong tang lada kinong shekhem ki kular ya kaban, sya ot share ya ladi, kemut kisin rangken, kin sya ot share ya ladi. Di hakapor ke bakila ya menjur, ban pendap ya kajing ot share, kila sya ya kata kajing ot share, ba hakapor ke bakim pat kia, na kani kajing ot share. Usimian bat ulibi kira laki white ki jong ki buat ki penyap lu ki sedang baro ki badan da pedeng jong kanika Hmm. jing terha jong kanika jing ot share buat ketu ke jing le jong ki le ha ka jing bom ila no ha ka jing klut jong ka jing mut jong perkat ke jong ki ikrem da kenjok keti ni lau jong u pa buat Hmm. dai kata ke benta ke ba ukpa ubu ni u jakob ya ke kedau kerpang yu simian bu libi ba ka white lam jong ki kalong katiar ke jing le jubor thì ya ka ai ka papulong ya ki kumta kumnu kanya sata usa keren pada haka dekot ke babur